u MLA kan North Shillong constituency ba Adalbert nongrum u balayo jingjob na ka parti VPP de halor ka jingmi ki kenrum ki kenram ha ka jingbom ya sngutho jingmot ha ka liang bat ke nongilam jong ka parti VPP menta kasngi haba ajingkaran sekila pathai khobor ula thertenge e ki nongilam jong ka ne ka parti ha ka ba ula ong ba hadu menta kam padan ka jing petip na ka liang ka parti shaw honorable speaker jong ka ying dorbar thawain ka jala ya ka jing suspend jong ka parti ya ba Adalbert nongrum kadai ka kamram jong ka parti habaw la yo abania kran badunong yalam ka ying dorbar thawain ka jala shushu ula thartenge ya ki nong yalam jong ka parti ba unle yala ka kamram ban ajing hikai ban ajing snang ki ba kumno ki ibet ban kamyala de kum ki professor haba ajing hikai shaki khna pule lane ban ajing hikai shaki paitba la ha ka kam politics haba kim tip ya ki rule ki an kane baro kadai tang ka kamar sab bat ka kam khauput ka jongki ba kamdan ka jing burom jongki ya u shimet kamre ka kamram ka jonga ka kamram hi ka de jong ka party hi bakan ai ka copy sha honorable speaker jong ka assembly ban patip kum ka intimation ka bang layo yakan barbali badu speaker kam don ru kata ti ngar sale iru ra ka jong kamram ban ai ka jikai ban ai ka jing sneng yi ni parlok ki bakam le di bari professor kabangam tip kilong fit banong professor banikai ya ka ya bakin go back to their institution dari university bakin ai jikai ya kita ki student ini bakin one field of politics banai jikai pajba paj karkom suspending ngat kadang ngomong what is suspension kadi di termination pajba kari kasi jantai dia bersutu mani di kam arsap kam khauput kawat dies many times before that kadi ko pakai mau bahkan ada kapol kan keren kan penpau nomor ya kabangan syayus mga to ko ban use la ban use ni ban syayus pa ya gi pa ba kajab ban riu na mailan mungkin use tada ko jagi ni hi bro nomor ngayeng kan orem bayu pa ba hi nginom penokam bakla ya ki nam ta kajab to jongno nomor kada was ko penpau tan ko wei masuk sik thang kamdon ke jing burom apreng jongki kimtip karul ka a nyimat pegar kom addressing harusnya tu edelbot nongrum jauh sentio atau kemtip ya destination cuma atau kemudian elected representative cuma payba kene kemudian bagi nyoben yang kemudian bagi undermine yang kemudian bagi undermine di electorate ke budget yang ti ngasukuran takata bang asal dia hakap dari kepuar ban naik ke jikai ya gini ki barang kam ke jikai aduh mentang ada di VPP non bala ban khang non bala ban inga bang amde subupi non bala ro ban inga ba kin mana ban keren nangan keren kan ke bang ban keren bala khalai loy lain lai loy kan diga democratic country democratic nation democratic state ngila ban keren lai loy ngim kam ban khang mon ro ti ka constitution ada ka khang constitution jo party jongno ngam salia ngam kuslai kata ndai ngan keren ka jing lai loy jamba constitution jo India ka freedom of speech and expression jadi kapol ang sakar kamba